Kajing ai bat kajing ba kajong blay u Jesu Christ shapi hagani ka step. Ya kajing pusan na kagtien kajong blay. Inya puli na ka kitabu Isaiah kal nong ka basan pukandai ka dekhot ka baningkong. Ka kentien ka bang hakmi. Ya kagtiu try shimla penlingkot. Kat ba kamla ban penim. Lemni ka skor jung u ka bakya. Kat ba kamla ban yos ngo. Kani kagtien ka jong blay ka penkan mawengi. Bangin kami. Bangin pelat jungmat. Pat bangin perkat. Pat bangin tip. Baga kti utrai. Shimla penlengkot. Kat ba. Kamla iya ka ban penim. Lani ban le iki kamba ha ka jing jongi. Haba kagtien ka jong blay ka kren sapang kagti ka jong utrai. Kren sapang ki kam ke jong utrai. Ki kam ke jong blay. Namar ngitre de ki kti ki jongi. Ngitre ki kam ki jam de kti. Pada ba kaktien ke jong blay ong kti utrai. Kamut ki kam ke jong utrai. Ken ma ba blay ulang uju menen mentas ki bom jukut. Lara blay ule ki kam ba ki kam ki ba kraw. Ha ki por ki ba mensua. Kat kom ke jinget hu jong kaktien ke jong blay. Udang la ban le ke kamba hakni ka khilemat ka ba menta. Namar ulang uju menen mentas ki bom jukut. Banang ta shushu kaktien ke jong blay ka ong. Ka skor ke jong uru. Kam shimlong ke bakya. Ka ba kren shapang ka jing shashkor jong blay. Ye ke jing duai ke jongi. Blay ulang uba ek ban shashkor. Ya ke jing duai. Wanum perkat ba blay shashkor ya ke jing duai ke jong pi. Ken ma ba blay shashkor biang-biang. Ya ke jing duai ke jong pi. Kay ke bangiran kam ban le. Hashwa ya ke bangin i ki kam ke jong utrai. Bat ba blay yu sngoru ya ke jing duai ke jongi. Lefin puli ya ke dekat ke baar. Kaktien ke jong blay ke keren sepang. Kumno ka daw jong ka pop ya ka bala penyaklat no yangi baru blay. Ka kentien ka baong Henry ki jing bom hok jong pi kila penyaklat no hapdeng jong pi baru blay jong pi. Bal ki pop jong pi kila ka ya ka khamat jong una pi kat ba onam sungau. Kani ka kentien ka jong blay ka pentip syangi. Balada ublay la ban le ki kamba ki ha jing ke jongi lani la ban shashkor ye ke jing duai ke jongi ka ban ningkong ka dei na ka daw ka pop ka jongi re ka khubor ka ba ka long ba ka testament ka ba thamai u Jesu Christ la ban wan ye ka ban ket ye ka pop ka jong ban riu baro halor jong ka ding pna the dei na ka daw fim don kam ye ka ban du jing kerman ha ki be dei bat ke jing long jing ki jing tlot ki jing duna ki pop ki ringkang jong pi namara ba pipen red yela de ha khmat jong blay ka snam ka ba mi na ka met ka jong Chris halor ka ding pna ka la ban pen khoi phari ki pop ke jong pi baro compare kat no ka long ka ba kraw ka pop lani ka beret ka pop ka ba phile ka snam ka jong Jesu ka la ban pen khoi la penyesok ini baru blay ling bau Jesu Christ. Bad minta fila bandon ye kajing sngos kam. Bau blay le e ki kam ki bakraw ha kajing ke jong pi. Ken mau ye la de ba ye ka ti ke jong blay shimla penlengkot. Le e ka kamba ha ka por ka jong uhi. Ka por ka jong blay kam ju slam than bat kam ju kloi than. Blay ju kerke ban le ya ka nuga kam ka ba kraw ha ka jing ka jing ki breo idan kam ban yai up ban yai sha ban yai nge ya ka kam ba ka jong blay ba tipru ba ka wei ka jing doi ka ba fit doi u blay u yo sngo itu blay ka jing sok no ring kat ba pia ka ni ka sngi bar ka wei but what num klet u blay u e je pi kum ba pilong amen.